ngo shirkei ka jingbat bor ki khulung khna ka dei ka ba khams ngo shirkei arsha ka bas ngo sipat ka long bakum kini ki jingja kila nangjur shu kat ba nang mi kisngi kumba prapun riu teli ki jingja kat kum ka an POCSO lani ka protection of children from sexual offences la dep ban register hapo ka child welfare committee jong ka East Khasi Hills tang hapo ubnai yayong ar phosau bat ubnai rimpang ar phosan khat hen riu teli ki jingja ki dei ki balaja ha ka jakasor khat khandai teli na mau pat khat ar teli na mau senram bat khatwai teli ki jingja ki dei na mau plang layo jingte bru ba ki don mar henriu teli ki jingja na maulai na melem bat mau ring keneng santeli ki dei na shela bholaganj bat sauteli na pen ursla ke Jyllei Meghalaya menta kawan balai hakaba dei bat ki jingja kat kum ka POCSO hakaba arpunyo point pra na ka shispa jong ki kam bamman persya ya ki khulung ki Khynnah ki hap hakane ke Jyllei balai ke Jyllei Meghalaya kala yo I menta ya ka jingkiu stat haki jingja POCSO bat kumno nginya dai ki khulung ki Khynnah na ki jingja shabat bor bat ki jingja sha le klemran tunginya tai sani menta ngabnya subhai pi kinong pai baro sha ka episode ka batmai jong ka street talk bat shwa nginya chaprang sha ngabun pi thu ya pi ya ki nong sim menta ka episode ningkong ningshap gidon ye ikong mati linkser warjri ibadai I district child protection officer East Khasi Hills district Nipnya Subharu ya ikong banker la idor sten ibadai I deputy chief legal aid defense council hapo ka DLSA hangne hapo Shillong. Nidon rekabat niru ya ikong Arnisha Mary Bawan Sukharnayor ibadai I program lead Faith Foundation kaseng ka batray halor ka hok jong ki Khynnah khamtam halor ka Jingshah Thombor ki Khynnah ha ka longrenyeng ka jongki leni ka child sexual abuse khadu khadwangi donru ya ikong medari ka rinja ibadai inong hikai ka Providence School ka school nakabenta ibaduna ka yo ka kot leni ya underprivileged te shopping nya chkhman of kavan kli kong mati namar kani ka POCSO act leni ka an jingyada ya ki Khynnah na kata ka Jingshah Thombor nakabenta ka jingmentoy jong kinong pet ki jongi philan pensai khindiat ke kata ka POCSO act ka POCSO Act kadai ka an mo namenta ki Khynnah ki bahpo kat prasnem kadai ru ka an ka kalong kham kerpang namar kam dei tang namenta Khynnah kan thei namar majority bon ngi mudur be bat ka jingla especially ka Jingshah le bi ijat lani ka Jingshah kata kalong renyeng kadai Khynnah kan thei hinre ki don ru ki Khynnah sinrang te kani ka an kalong namenta jong ki Khynnah kan thei bat sinrang kadai ka kumbangi ong katin nong we ka neutral act nambero namenta ki Khynnah bahapo ka khat prasnem kanika agru kanika an lani kanika agru ka kalapin khambor ya ki don ki baper na do ki pulit mangi ki batrai namenta ki Khynnah ki NGO ki batrai namenta ki Khynnah ini ki child helpline unit nang tangi don ka nong ka rule ka bangi play but ka child friendly approach kan namenta ki Khynnah na do ka quote ka habdon ka POCSO quote ka khamlong child friendly namenta ki Khynnah khnang ba pisung thu kanikaan ka kuabet ka comprehensive and collective effort na baro ki stakeholders takamut na do ki pulit na do kumnu ki shim ya ka recording ki jongki lani ki doctors kumnu ki examine hakmat jongno haban examine bat kum ta ter te kanikaan ru khamlong ka bakar pang na marba mo hakipon menchwa ngidon digi section na IPC timenta kala don BNS te hadian shwa banwan ke BNS kawan ke POCSO Act hakani ka POCSO Act kadon kini ki benta hakian ki balabo ndai tang balale bamut banle bapen I te bapen I kum ki dot claim accord ki eru ki don lut ki kendon kumno ba pensha dan kuna ho ha ak bet baro te ikong ban ka habangi kran sepang kita ki Jingshah Thombor ki kam Thombor u bangi mut hapo jong kani ka ak philaman pensha hindiat to ha bidai bat kini ki don ki sections mo dan ki sections di hapo jo kani ka POCSO Act ki section lai bat sao ka di punishment di balai ka ong kata ka penetrative sexual assault when ladangi ong penetrative kata ka mut ba da kata ka lambut labat buar mo kumban syukran no hangi kumba kran openly mo ngilabat ong ba ong penetrative kumut ba la ale nanti ka kam
Itu la tap dah tu jung long shenrang. Mo. Dan ni mdi tang bah ong penetrative kan mdi tang tang itu ketia jung long shenrang ru ndrei bapedan kam dah kikti ru fingering ru. Paturu. Dan tang pendai ru lagi bentar ke itu ki private parts kan jongki khelung katuru kala hap hapo penetrative. Kita Jingshah Thombor nang tam kadang pada ke section 5 and 6 pada kadai aggravated. When we talk about aggravated pada kabamud ba ki kala kham khor khndiat mud ki close contact nani anybody who is under authority lada kile ikni ka comes you can have hapo kani ka section 5 6 more 6 can be punishment. Then apart from that pada gidan sexual harassment, the sexual harassment ru kedan hingumtan ke non aggravated but ka aggravated. Na baong sexual assault pada kata ka ba kata ka rukom thombor kadi tang da ka ba sukta ru mo la da kta ken ha ka an king ada pipule with sexual intent ki ong ni kata ka jing kta ken it has to be with sexual intent mo pidan ka jing thmu te ban le snewi tu ikna mo ti kita kadang ka hab sexual assault ti habong aggravated pada kumbala batai mene when it comes to penetrative kan ti aggravated ru kitu hi kinu ki ba de ka an nanti kum ki bullet nata kinu ki betre ki hospitals ki management kitu kin hab subula dikile itu ki kam they will come under aggravated punishment ru kala kham khor na ka banta jong kitu mo then when we talk about aggravated pada kumbala ong mene kila bande ki close contact ru hadu minta ki cases ki ba one shakut ru some ki de ki bahyang hasam ki ki bay itu ki para marjan marpa jong kitu ki survivor jong kitu ki basha thombor ti kita ki lalu kita kidan shushu ru kita ki Jingshah Thombor kum hakaba pendan kam ki Khynnah kan pendan kam ki for pornography okay pendan kam baong pornography ni tina ka beta ka jing su lang mo jong ki pat ba kata ka mud ba ni pendan kam ki hakaba shna ki dur ban ki dur ki kam jaklia ban pelai pat ba ti pishan kita kidur pibu ki wala da pichu subu ru pibu ki hagi mobile phones ki jong pi ki computer ki jong pi kataru kala long bi an mo hapo jong ka POCSO ti kita hagi di kita ki Jingshah Thombor te kong arisa bangi keren sepang kani ka jingle klam akori ki khulung Khynnah hatu kata kan thubru ya kata ka jing le ba ijot jingle klam ran ha ka jo kapor ke jing so thu jong pi. Can you please repeat? Katu habangi kena sepangi ni jingla kelam akor kini Khynnah aduh kata kan tup lang ya kita ki ban ong bele ba ijot ya ki buldat bungi on ka rip kan tar kan tup lang ya Ngathai ka jingle klem akor kala hab hakabai ong kong mene namar ba the fipet ya ka POCSO dengi shim awareness kan ni ong there are two types mo contact and non contact abuse kumba ikong ila dap ong ka contact ka de be baladon ka jing kata ade met te kala ban long ru ba phi kata fondling te na benta ban pen skun ya ka met jong la de mo te teng fi pha i ti Khynnah ru ban ong ba kata ya la de mo unpek kat tu beri mo lani pakta ya ka jakale shabajong kane unong Thombor mo te kata ro kala hap kin baladon contact in that sense mo te da kata klem akor kala hap he po ka contact abuse te da fi ong non contact pakla de kum bai ong i kong ban ker ba fi pen i gidur jaklia ki SMS ki ba pisan ki di ba don sexual intention kamut ki la don ki jingkren klem akor mo ada ki SMS ru teng ki ong ba lada pi don chumut menta i don i khlung Khynnah pedeng jong pi kren pat ye ki ktien ki ba umde te ban kren like sexual activity in front of a child kan kataru kala ban hap kataru that is something and also kawai ka bang akwa ban rap hang ni kalong ba kila judon ki kes bangi la yo sngo ba Shumut armut ki belahe ki perform mau ya ke sexual act ki papet pat i Khynnah kataru kade ka kala hapa ka abuse kan it can be considered abuse. Ti ikong meda kum i inong hikai ki kita ki la jing yada ni ka ba ki school ki la ban le ban kham per king ban yarap ya ki i Khynnah bakim
bikin banra ya kata ke awareness mungkin orang nak. Te kawishwa ka kamrama jongi ki school te ban pen ai ka Jingshah ngan ne ka jing yadai ki Khynnah ka dei ban pendan ya ka Jingshah ngan ka ba pura ya ki Khynnah bat kumjuru lada kidan ka ta ka Jingshah ngan te kumjuru kila ban omno ban yo ya ka jing pulia lani kim numdan ka no ka jing shap tiang te kumjuru kidan ki mat ma kumbangi bu haskul te ka we ka dei ba ban pentep yaki ya ka Jingshah ngan mun kata ka saudong jengki ka dei ban long ka ba shngan kata ngikhat ka safe environment te ka we ru ban ai ji hikai ki Khynnah bakin tep shapang ka jingya da jengki ma te ka we ru ngila ban ong ban ngila ban ai yaki training yaki staff kumju ru yaki an jong ka jinglong kata code of conduct nang ta kumjuru ban bangi kum kino hikai ngi de ban itu ikidak kishin jong ki Khynnah kum hakikin ja Jingshah Thombor leni ka Jingshah sha kentat leni ka Jingshah kum ta kan Jingshah bakim num sha ban le iben ban sha iben te kumjuru ki kemi ki kpa kila ban dan bentalang bat kumjuru sakawai ngila ban pendan ki lat kilat kumno banyada kita longkum ki policies kan haman la ki school te kita ki bangila ban Providence school ki policies ba kumno filan batai lingkot kindiat la ki don hapo Providence tolling ba ki Faith Foundation ru ngila dan ki program te kumjur ngila dan kumte ngi dan ki Jingshah hikai ma ngi ai je hikai ki Khynnah shapang consent te bullying te kumno ba longi don ki CCTV camera te ngila ban kumta ke ngila ban pet banya ki Khynnah halyang ka Jingshah yada jengki ma kumjuru ngi ai ba ki kemi kparu kentep ngi ai jihikai ki kemi kparu kumno ba kentep shapang ban yada ki khun jengki katahi bangi pidip kani ka an ba kani ka kalong subjektif haka jing smuthu jonga bangale ke research kalong subjektif kini ingin sapoi shata tabang aku an kili kong mati menta namar ko mga pensengo mene haka basdang kadon kata ka jing ki state hakini cases Meghalaya khamtam hapo East Khasi Hills district bali kali lomta mangi batray ka kam tingis ngo ba kadi ka good sign mo. One thing is about ka awareness. One thing is the impact jong ka awareness, and first thing is kadi hi ka awareness try ki briu ki la kham long slur ban wan chakman. But secondly ngala ban ong ba kadi ka societal norms ru class dang change khamtam ha ka Jingshah Thombor jong ki khulung Khynnah ti ki briu ru ki la kham long kloi ban yaram kumagi por menshwa. There were so many stigmatization lani ka jing ngole ran khamtam ya ka buram jong ka yeng ka sem menta thrai ha ka jing thrai jonga ka nga sngoba kini ki case ki de ki briu ki azlang song tho ya ka sensitivity but namar ba ki Khynnah ki long ki lawai ki jongi ngi haban protect to kata kita ki long ki good signs banga omo others pade kala ban long ba khamtam shubu ki don after kanika findui ibha after covid because labon mo financial constraint nang ta ka jing yo jing kot hayeng hasam kila you tikibon bala migrate let's say kila wat kam te labon kini ki khulung Khynnah ru let's say mdon show te adult supervision which kilong vulnerable pada bangkin Jingshah Thombor hakiwai kata kalong jing song tho nang ta pada ka social media ru too much of using of social media ru ngasngau ba ka ki panlong vulnerable ya ki Khynnah ki khulung Khynnah khamtam offline but online ru kumju mo te ka wai ru ka kini ki let's say education kala ban play an important role ru because lada fi drop out poino ka jing ya kendu mo ka jing songkha Khynnah ba ka an kam sha kata ru kala ban long ka wai ka daw kita kini ki daw ki bangidang ni snotho baki kini ki daw ki ba penlong ya kini ki high rise kan on kowe ru ka namar ba menta fio I bangila bon bhanangi ki mo ki riutemen ngila khamduna hayeng hasam bala bon hiru ba mi na yeng ngi mesa lang sho ko menchwa the nuclear family ka jinglong busy
ki keme ki kpa tu kata kan mga ong ka mdadon chuti kita ka adult supervision te ngimtip ke jinglong jung kibriu mo ke mentality jung kibriu kelong kumno te lada ki yo I ba ki yang kisam duna ki adult supervision kamtam ki broken families ru na e ka family background ru it plays an important role ba kini ki kena ki they become vulnerable pada kan awat Pitip ngam pitip kadang kadi kabadang suggestion ne namar kani kajing Thombor kam thau tang ki kin thai ki ka thoru ki shinrang ru kumju te hapo jong kani ka POCSO a hapo jong kani ka an kong ban ker hatu ka don ka jing ada ka ba markat ju ya baro orngot kin thai ani shinrang kadan namar ba lada pipuli bhai POCSO act kan will come under definition so under definition under section 2 I'm sorry under section 2M pin lab hang tu ki ai ki definitions ti hang tu la define your child what is the meaning of a child kal adan hang tu kal abatai ti hang tu ki kelam ong ba a girl is the word specify he didn't specify hang tu ki mention hang tu ki la thok they provided any person ki pendon kami kata gantin any person below the age of 18 years. They kata when you talk about any person, they kamu laki lakan thup lut, but can thai but shenrang. So that is why ya kan ika act kumbala ong ikong mati mana it is a gender neutral act but ka apply lang ya kan thai but shenrang. Di namar bakalong kumta kan shubu menta lada ka kan thai ru em ka don jingya dei but ukna shenrang mo but ukna shenrang kan ubah hapok khat prasnem timakaru kan ngat POCSO act. Can they do kan ngat kala ban ngat under POCSO act it will be like she is sexually exploiting the boy and kila adan ru there are cases yes where a woman there is one convict group te ko mo feminin shaban sedang ke interview haba boro arngut to ki dang under age hapo khat prasnem tambah kadi da kamon la jonghi bakin bagi kwa ban yashong khan no lani ban yo khun no kata lekla don hapo ka im lang salang ka jongi nadu menchuang dan kam an apa khat prasnem ti kata ka bang pi kam kala long subjective no ka jing smuthu ka jonga namar habak there's that moral question ru ka bawan in between all of this namar beling ban adhere yek ta ki don jong ka an haba bro arngut kila consent ngakwa ikong bantir in Juba there is no such thing as consent mo under POCSO act there is no such thing as consent ka mention hiru ka mention under the act ha po kan ha ka consent kan pilai chadu ka Supreme Court level ru em kim priang ya kata wala da pidei shilok ru mla there is no consent under POCSO act nomor beli keadaan Supreme Court order ru nomor beli la pipet kan what ya ka act which regards to prohibition of child marriage act it talks about a girl bakadi bandon kat no kat prasnam te empat dap te kat prasnam what hapo ki jingya tho ro pi haki balang ru what under the pilate ban register ki marriage ki jong pi ru ki pan ki birth certificate so with pin pat dap kat prasnam pin la te bun kita ki cases ki belum unregistered cases kini kita ki bagi tho ko magi ong no most of them are unregistered ya kata kan nomor beli the lack of awareness I think but then no when you talk about nomor sisian hi kum kini ki POCSO cases rumo amang jong kini ki babon ni ki dei balong kum kita hi ke jing hap kena mo ke bangi ong which ba pen armet no ikna dan Khynnah hospital kawai ru kalong ba mandatory reporting all stakeholders are liable for punishment la dangim report for such cases that's why I would add again ya katuka jing high rise jongka you mandatory reporting ni hab ban report te nakata ka daw ken ba kanika an kalau apan long lupa te ba barok mangite ngilong accountable what ki ki paru la da ki mo adon ki case kim wan chakman ki penburi ki case ru makiru ki syaat kadon ke section under abetment haka POCSO act ru te long tahan dei ngidei ban sngau thu mdei kanika act practically am ka long bet holistic mo ladangi perkhat ki Khynnah ki bahapok khat prasnem ka khamtam ki Khynnah kan thai nei ban kha ban pun ru kim pat long healthy te namar ka body jongki ru kadang develop so this is where this came into force ru and there's a Supreme Court kadon ka Supreme Court order ru ba
a child below 18 years of age melak ban I consent ka main jeng kiru kampat don gitu ka you kan Kong Arnisha, kum I founder jong ka Faith Foundation. Ka ba ka Faith Foundation ka le ban pinsa priang jing tip ban ra ya kata ka awareness kenang bangila ban ngamong ban pendo pendam kata ka bamlalong bang kini berkhoi kam ki it's not overnight ma kan simpor. Ti ka ba ka Faith Foundation ka le kenang ban penduna khendiat ya kita ki jing le bamman. Just to correct, ngamde I founder ngadi program lead mo. Program lead, sorry. Yes. Te nakaliang ko organization ke ke bangile mo ban penduna ka way ka long ba kum Miss Medam ne la ong. Ngile check school ngile ikini ki personal safety education program. Mo that is one of our core program bangi kalong kum ka life skills module kade ka child sexual abuse prevention program. Kamut kade ka program ka ba pet ya ka Jingshah Thombor jong Khynnah haka long renyang ka jong kimo te haka ne ka program personal safety ngi connect ya ka jing sngo ka jong ki feelings to safe and unsafe touches ya ka jing sngo jong ki sha ka jing kata ka basngan ba ka bamsngan ngi hikai ya ki Khynnah ru kumlo bakin ya daya ladi lada don lada jaya ki kumniro manu kita ki beri ki baki ki shanya diberi ki bahaya. Kani ka curriculum korang comprehensive mo namar ngandum laban batay hang ni barwa tamba main hi kadai katahi bangi hikai ki kumno baki laban yadaya ladi kumno ki laban sngo tho ba maki ki don haka jaka ka basngan na ka bamsngan ka e ka bajai ki kadai ka basngan na ka bamsngan but lada jakum kini ka e ka ba ki laban le ni hikai ki kita ki safety rules ru ngi kon ba kita ki touching rules ru mo. Telat na katapat kata kadai bangi le tambat ki Khynnah haskul mo bat haskul ru ngi hikai ka e ka bangi ngi sngo tho hadin kalong ba yang ngi to ngi la tre ba ki Khynnah henre kanum mentoy pat bangin tre tang bat ki Khynnah bangin bu shu ombe ki Khynnah ba pi hab ya dai ladi ngi hab ban tre bat ki bala he la san te nang ta kadaw ngi sa tre bat ki nong hikai ngi train ye ki nong hikai ngi ai jing hikai ki halor ban sngo tho ke e kata ka jing ka Jingshah Thombor ki Khynnah ha ka long renyang ka jong ki te kumnu ba phila ban yarap ye ki Khynnah lada don kum kita ban most importantly ka bangi ni penslur ya ki nong hikai la ni ki school management kalong ba lada philap ye kum kini respond but report ye ki kata ka de ka we mo te ka baar kalong ba ngi don ka ni ka campaign mo ka bangi ngila launch ha u snam arhajar arpulai por bagi dang dap posnam ka organization ka dang dap posnam ka kerteng kani ka keeping our children safe campaign timentala long license kan thi bangi la le kani ka campaign bangi le ha ubnai April month kasnam te ubnai April ru ki tip kum kata ka National Child Abuse Prevention Month te takadang ni ru isale kani kan ka campaign jong pat ka target bet yaki adult stakeholders ki bri ki bala he te kani ka thong jong kani ka campaign ka long bangin spread bangin pinsapriang ya ka jing tip ma ka jing tip bat ka jing hikai ru hak halor ka Jingshah Thombor ki Khynnah te ngi pensluru ba kan don ka reporting nama babon hiki cases namar ba kani ka de naka jingsham jong ngi kum ka organization namar ngi trelang bat CWC bat ka DCP ru babon hina ki keme ki kpa ki salia ban report kim kwa ara ban report ki ombet ba namar ba de ukpa la ni de bahaya ngasam de ba I Khynnah I thu te ngim kwa ban pen pra ya ka relationship te ya ka jing man jing ka jing long haying hasam ngim kwa tom li le ini Khynnah I dang ret palat inum tip shu dala shain dala he imnum sngawi issue kum kita ki jat ngan sange ngin sama ki daw ba balai ba ki Khynnah ki ting ban wan squat ban report di kini ki sistema shwa bangin ngan kli fi ki jing kli mes ngakwa bang ki producer de kin pen kre ya kata ki bites bang kwa pen issue fi kita kalau ki jing kren ko mang pina do bas dang mane kita ki jing bam sngo thu jing kam dan kata ka jing shai ha kani ka an kani kalau tu kita picture ya kini ki video. Unfortunately, the legal awareness or the general awareness about the prevalence of this act amongst the youth in rural areas and hinterlands, and in fact in urban areas also, is extremely low. As a result of which, what happens many a times, the acts, the sexual acts of consent also are
unfortunately brought within the purview of POCSO, and many a times the youths of rural areas and urban areas, the unaware ones, have to suffer because of the same. The problem as of now is not only legal awareness. I mean, one problem is obviously the lack of legal awareness, but also the fact that POCSO does not make a distinction between what can be construed as a consensual act and what can be construed as, let's say, forced act of sexual nature. Because of lack of awareness, especially, we face a moral dilemma in which there is a love relationship angle to the alleged offense. There is a girlfriend, boyfriend, sometimes both are below 18, sometimes girl is below 18, boy is adult, sometimes boy is below 18, girl is an adult. So when such cases come to us, we face a huge moral and ethical dilemma, because law compels us, binds us to take action. However, the actual ground reality says that everything was consensual, they were living together. In some cases, they had a child also. So if we go for arrest of one of the parents, the welfare of the child again suffers. So it becomes a moral dilemma. Kawai kaba shimjing kalong ba jinglut jiksep mar pa kya te lai banai hisien bla syakem umdan jamin na ka benta kini ki ba syakem na takadau kat bat yo hi kata ka charge sheet lani kata ka jing pentip ni ki pulit ha ka bai de bat ka jinglong jiman jo ka case lani ya ka jing syakno la bendai ji syakno le pharat lani la bendai ko ba shisha kat tempat yo kata kitu ki ba syakem ki don be po jil aduk lai banai te ngilap pada kawai susi kalong ba ki don ru ki kes ki ba susyak kan tho kan no ba don teng jing keput na ki kat tu kan nimut ban pharat ya chenrang bat kani kalapan poi ya ki kon samla jung ru hapo ki along pulit bun banai ngilap kawai ka kes ha ka ba uta samla ulai poi kha ba kata kawai kena uri sumar yai tai khon ndai hadu menta haban poi be ki kes hab hajar bai olada poi kha bai bat uri sumar tai khon te gum kini ke mo ki kta ya kalawi ha kayo kamyo jang bat hakwi pat menta ju khon samma te kong ban ke shabangan wan chi mis kong ban ke pyo ngomentan te don kita ki cases ki ba shuk kan tho kan no ka kum jing ya nanti ke jong phi Pelaju asal kita cases, kumno pi deal bekum kita cases. Sebelum kita cases hapok so agro kalau ada nanti ke provisions regarding false reporting. Begitu kiba ai ki cases kan kiba syubharap kum tu la dalalap layat evidence hakut ba lalap ba kam day ka case ke balong genuine ke ba shisha ke bendri ke beri ke ba syubharap. Ti kitu kiba kinong pharap maki kinsa sya kem kala kan. Tikini underage prasnem kin your lawyer ne even ban plead on their behalf kin your lawyer ne maki that is the LSA will come into the picture. District Legal Services Authority, that because that will come under the aegis of the Legal Aid Services Authority. Te hakijakan nong kendong kong Anisha hakijakan nong kendong kamtam RPO ki wan ki Khynnah she Faith Foundation ne she RPO kundu ki fi teriak ni kejat kam namar kalau long kum au pi mena kati kamon la jong ti kum nungin pin shisha kum ku jisu tu jing kati kata mostly legal tamak kum nungin pin shisha ba kita ki cases ki long ba shisha ki long authentic kan but kum pi kum ka Faith Foundation ke eka approach ka jong phi te of course ka approach jongi ka long ba namar ba kat kishnong ki bangilet te ka Jingshah Khynnah kalong kaba Jingshah Khynnah kalong kaba problem kaba bon hati haki shnong kiba ningla trail ni kibi shnong kiba nila yo mo te ka approach jongi ka pher mo banda pet ya ka lo te kala pher bhan mar ni ngindale chapok kishnong ni trebat ki Khynnah ni hikai ya ki halor ka teenage pregnancy in the sense ba based on their decisions te ni hikai ki shapang ki sexual reproductive health and rights chongki
kemun ngi batai ki phangki body changes ngi link it to attraction ngi link it but kajingnya don samla tangba ngim ong kumba ong kalau tak ong bet you can't consent day tamba let's face the fact kin ya lang samla bet kata pinum lali kata ka diga jing shisha kin ya lang samla bet te ngimla ban ong bangin pendunai ka to hendeng ngi ai jing hikai pat yaki bakumnu pat ki de ben shim yi kita kirai ki babhana ka benta ka jongki kala long no informed decision making kan tingi hikai yaki kena senrang bat ki kena kan thei kata mo of course kala bun han ki mi ki paru ka don kata ka concern mo ba ong ba ka POCSO act kawan kumni kumtai te bat ki long kumiru ngi ong kumtai bat ki long kumi long pa ka long ba pi hap te ben hikai hayeng kasdang na yeng hi ka jing hikai kajing lang samla kajing lang samla kan don tambah hakan no kuru kom hikai ki khon la de pat ban chimi kata ki rai ki babhana ka benta ka future la de kata ka shong haki kami ki pa ki ka open discussions ka de ben don ke namar ba pinda ong mde ban yalang samla namar ka don ka an ka don kata ka POCSO kindang le bet which is why ka teenage pregnancy ka long ka Meghalaya ka de highest 7.9 ka de jong ka Meghalaya national average ka day 6.7 or 6.9 ti fila ban sungo thu te dam ong makana dangilet na ka adung iong ba POCSO ka don pinda yalang samla phiyo khot pinsha dan sana kanumian ta kata ka diga approach ka jong because under POCSO Act teenage pregnancy is being criminalized there naktakada it's teenage better to prevent kalawan with under POCSO Act. Miss Meda, nakadaw ba PI kita ki program kum ka PSE nasunde. Batai kinja di kinong pigi jungi kita ka PSE, but hadu kadnu kalawan ra kata ka jingkta ba kata ka jingkela ya Khynnah hadu mentah. To ling bagi program bala bu kum PSE de kum ka school ngi sngoba ka don kambe haman ki school. Na belai kum ha ka school jingiru long ki Khynnah kila nang kham shai nang kham so thu kum juru kila so thu e ka dia ba ang ka jinglong ni ka jing gender equality te apreng jong ki shenrang ba kan thai ma te lingba ki program jingiru ki Faith Foundation ba ki shet penlong kila kalawan ka jing mentor shi bun ba Khynnah kila yo jing tip kila yo ki sessions wiki ai kila yo ba ka jing mentor khambun kan but kum juru kadan ka jing mentoy kiru namar belai kila yo jihikai phangki an khendiat kum tu kum ki POCSO Act khendiat ki yo jihikai na ki Faith Foundation kum jur mangi teachers ru ngi ai longi la yo training ban ai jihikai ki Khynnah kum no ban hikai ki mo te kita ki PSE program te ngasus ngoba hamana ki school ngi ban pelong kini ki kenja program kan menyerap iki Khynnah. Jing kelapat hadu mentah PE ba kawan ra ki Khynnah oh. Ke jingshlo jongki ki dan hapdeng jongki ma ken dan long ni dan ki counselor eru apa school te ki wan chakmat ken la de ki dan kono no ken ja problem long kim shap tiang shute ban batai yang ki no hikai long ken diat kala dan kata ka improvement ki hal yang jong Khynnah. Ko ani Shafi dani mana? Actually ngarong aku aban ad kata baki Khynnah lingba kan ni ka personal safety education program bon naki kila dala dep ka session mo ka bangi ngishim ki classes bangi shim ki wan shakmat ki wan hi kitu ki bala sham ken ki wan shakmat ki ongi ki outreach educators ki badai ki bale banshim ki classes ba miss ngala ju sham kum kini te nang tu pat ke ngiyo ban ai jing yarap iki Khynnah kila yo no la long no kum ka jing ben sluri ki bakin wan chakmat kum ong imis meda ban yo ya ka jing yarap pat akal yang ka counseling dan ni ka jing selok te kata ka de ke bangi ngiyo I nakini ki personal safety ki yarap ru engi ban yo ya ki cases ba phe namar ba ngila yu hi ka don hi ka jing kala paning ki Khynnah ken dangi pe ya ka jing kala ka behavior ka jong kiru kata ru ka de ka bangi ngila yo Toh. Kung matino rin mineng la ikren sa kata awareness lagi kata la kadina legal ne otherwise yung ikren lo kita ka awareness ba kalong ka iki ka constant bante lakam ya kani ka jingma kung ka jing smutu jo fi shimet ki kita ki jing saprang jing te bangi hap ban ai kloy menta tang bangi la bante lakam ko mo IP ya kani ka jingma kawai kalong ba
mo ngi hap change no karukom I awareness jungi te namar hot ngi don various programs mengiru no office mentangi la coordinate with schools and you know we have been working ngi trelang hi but different schools min kani ngi realize you ba ngi sngo ba kumbi ong you anisha mene ba kamentoy ngi bengin tretang bat ki Khynnah Visngo they kawai kalong ki stakeholders ha school mentangi concentrate life skill mde ki Khynnah no office jungi kan ni concentrate ki no hikai life skill and basic counselling mo basic counselling skill bikin identify ki problems let's say ki Khynnah with problems mo pan identify nomor usually ki Khynnah ki numuan chakman te kaju kasim process ru ka way of kabangi ha ban perkhat sani bah kalong ba kumno ngi disseminate ki information jungi mo pinyo ya ka POCSO act ladangi ai mangi na office ru ngadang kren ngom bangi haban change bangin campaign lingkot baknang ba kibriu ken kamsong thu kum ki pamphlets kini kita inde khnang ba teng kibriu ladangi let awareness dei ngi shet ai ki pamphlets teng fiu dala de bomlan skilanyat kidino gitu because kajrong palat te ada dei mangam firu kaju hi namar ba kala jrong thang te tingi kwa ban simplify but ban ai ka awareness ka balong bed do's and don'ts mo kata kawai ru kalong ba hap sedang hi na yeng ni hapan pen slori ki me ki pa lemba kini ki platforms kum kini ban ai le se komentar sengiru nga lada kidon ki me ki pa ki bapet nga kwa ban ong ki ba laisnem pila ade ban sedang ban hikai ki khon ki jongki kumno mano bala ban kata yaki kumno kata ka safe and unsafe touch ibalais nam kila song tho bet menta kata ngi phimo yala di rungas dang i khul na jong ngalas dang na do por be idap lais nam iti bahe menta ini berit arsnam idon ban ngalas dang hikai iti bahe ru hadu menta shwabe net school weekends kumni ngasong i ngaset penken mau nang nu kon de ban kata i meme ne papa epi nang nu i kumno lada kidon bakta epi nang to phem de ban kata yano nang to kade ban long open conversation kawai ngi haban sngu thu ru ba ya ka jing shong kha shong man lada ki khon ki jongi phila su thu la poi ti h ban kin sadon samla bet kumbai ong anisha min de kin don bet ki samla ngim la ban avoid mo Hendai kumno ngi hikai ki khon chipang ka shongkha shongman hadu mentaru ladang ya crunch pha shongkha shongman hayeng asam dei ki khon ki la ban rumun no ne ki la ginu ki kemela ne kepala ban yeng no na kasit hendai em ngi dei ban shong ban ya crunch sani bha ban hikai ki khon ki jungi chipang ki shongkha shongman ru namar kala long bangi haban perkhat thamai no kat kum ka juk ka bangi yat ken menta ngakan mau menshwa imejungi ong ngi ba wajusha shenrang ban bat nakti do ong balai mai kansa armet de tiang am de don babat long ngim dei ban I misconception yaki khon ki jongi ngi dei ban I bet ka fact but reality check na kita try suki ngila ba kanwan ka change mo ngimla ban change mindset jung ki breu la daw breu don jing mut sniu nginum la ka ta ka shong ha ka mindset jung breu hendrai kumno bangin prevent pada kini ki simple and small mo mangala ban perkhat ha ka ni ka platform menta but ka ek sedang na yem ki Khynnah ki let school bar kumjo ki snong ki thau ki deban penslor ha ki programs ki jongki ban ai platform ki Khynnah mo kawai bangayo I through child friendly ngi trailang te nomor ke child friendly kan sakut menta usnam te ngin sashim mangi ki child friendly clubs jongki hagata child friendly clubs jongki kedon ka kini ki children's club ki baki ong where they ki Khynnah hi ki long member hang to ki shim different activities te ka concern jong ki kala bande ya ka mariang kala bande ya ka hukum kani ka mental health kala bande chipang ka sanitation hasnong hathau kanala kini kitai te kaya rap ha ngayo ibala da ki Khynnah hi participate ki yok ka platform ban kran ki long slor ban address ya ki issue ru kata ka wengi ha ban perkat thamai nama teng issue ong kumangile ngi soba ki mama ki don ki mama la ni ki me ki pa anything ka baja long tang maki badai ban kran nginum shim opinion jong ki khon ki kiti jong ni mo kam dei kum ta ndai ni dei ban ai what hasnong ha thau ru dei ban ai platform ya ki Khynnah bakin don kata ka platform bikin address mo bikin ya crunch pang ki issue te ki badon ha ka hasnong hathau ngathara ndei ban ong ba ki ban don ha dorbar ne ha executive committee em kini lemba kini ki club bapher hasnong ru dei ngayo I ki yarap ha ya ki Khynnah so kini kan ki bangila ban nang penslor le si ki snong kendong ru ngila ban replicate bangin pen klan ki jingmut jing perkat jong ki Khynnah ki jongi ki badon le si kham jingai nangi
Kita ke ingat sutana pa piong ba ngihap ban pentamai ya kurkom berkat ngihap ban ya kat kum kajuk ke baki nong pe jungi kwa ban tit mentang try ngan phas pi kong ban ker ke kata ka punishment la ka jing pensitom ya kini ki nong Thombor kini ki bale ya kum kini ki jat kam kat kum ki kendon jong ka an hapo jong ka POCSO to hakabedi kita ki punishments dan kita ki jing pensitom ki la ki jong mo la ki jong ki saja ki kumbang lakran mene ada ong penetrative sexual assault kitu makal kedi ki section 3 mo POCSO ti ya katu kadi if it just one time tang shisin ti kan ka jingsa syaset patok kan di shiposnem mo shiposnem ni kala ban long ru shirta jing imru then bat ka kuna pincha dan kunaru mo ka syong kat kum karai jong ka kut hadin ba la dat yat ka tu ka kes ka kut kan sa ai ka verdict ka jong ka le ni ka judgment karai ka jong ka nang ta lada dei pede ki aggravated pede kala long aggravated pede kitu kila kham jur ka punishment kindiat kala poi shudu ka arposnem lani shirta jing im mo lani kishong de ki rare of rare cases pede kila ban death sentence kala bandan mo Jingshah srin phasi ru kala bandan tin lo kita ka kunaru ka shidan bai ti lada dei ki assault pede assault ti license ke baduna ya license ke baduna ti kala ban poi sansnem mo kala ban poi sansnem lembat ka kuna nang ta la de ke aggravated pada kam di banduna ka sansnem bat kala ban kot ka nyosnem lembat ka bat ka fine ni ka kuna te hani ada thos ni namang ka ban ti fi namar naga bentar kitu ki bason la ni ring la ni pin idur lingkut bat klamranya ki pat ni kita ru kata hi kejuk ke punishment 3 years ke di ban long 3 years lani 5 years to 5 years aduh sense ta lambat ke ka fine du kadan 5,000 but 10,000 ke syong kat kum ka rai jong ka kot kata apa contoh ti kongarnisha mene phila mention kindia tama ko klibang na pi belai baki long yeng pat ki kenran din no ke leranya ki artatin ban pintip yakini ki jat Jingshah se ki bor penyak ngadon kap tu kat ni ki reason semua ni ki daw ki bangi ngila syam ma nak jing trikam jengi halor kan ni ka issue menta te kawe kalong ba kata bangi la ong na duk mene babon na ki nong Thombor ki David ki Briu ki baki Khynnah ki itu ngatai pindi e news day parat de pai de mama de kupa de basak marjan la ni ina ni kumi tai te ki di ki Briu ki ba itu te ki bon hi na ki kwa ban yamap no te pensuk no nginya suk no iwe coklat no bet le bet cuma kam jai lelekan ti nginum kwa akhir ban report kan long kumta dan dikim kwa ban pen prai ke ka badon hayeng ka relationship mo bangi ong te secondly pat kalong ba ki Briu kan ni ka bam kajing bam kwa kit klik rute ban report teng nama don ki Briu ki batieng ba shumut dang ngali report kebut ngang sa syak khot bit mangate shopok ka kod tengim kwa kan bali ban let man kapor da syak khot samman e mo te kataru ka don hi ba ki Briu ki tieng ban let syakmat ban report mo te kaweru kalong ba kumbang ong mene ba de ki kemi ki ba de ki bahayeng hasam ka don ka to kajing tieng ba yo syakren hapo kaburom jong ka yeng kan sa but nami e mo te kawe ka bang akwa ong ki don ma ki bala ong ba ngin hap yama forgiveness is a virtue ngin yama un sapet de ublay ya ka e ka bala aja mo ki don ru ki ba ong ba ngim kim nget ti ki khon ki la li ya thu kim nget ba ka ni ka la banja ya i khon jong na balik manu kam ngam la ban nget don ki ba ong ba kat bang apat yo i rak khmal jong ngam la ban nget mo te ka bakhadu pat ka bangi ngila yo ngila kat bangi li ai awareness mo ka judon kata ka concern ki mi pa baong ba kani ka jing slam te long kila report hinrei teng ka slam no ka jing penyat hakiki kot kini kita long ka pendun mensim no yaki kemi ki kpa lani teng ba no sutu Briu pa laj no sutu Briu hadin lai benai te kata ka penduk mensim kan ka pensyong ka penting no iki yang ki semru jong kita ki Khynnah ki bla ayat ling ba kan ti kita ki ki bangi ni la yasham nakalian jong ki daw ki babli ki Briu ki mon chakmat ban report to imis meda
nak kalian ko phi but ke ibu fisngo ba sarkar ka dei ban le halor kani kamat bang sngo ba kali ke kata kamat ka ba don kam ba kongsan Te kawe kom naka school jingi ma ngisngo ba ka jingdan jakni ka PSE program kadi ba don kam haman naki school ma te kom juru kawe nalyang jo ka sarkar lada ka la ban long lada la bandan kini PSE program bandan benta haman naki school kan wanra kom ka jingshlo lani jingerap na benta ki Khynnah bat kom juru ka jingetre jong ki kinhon lani ki sengbhalang kom batre ki Faith Foundation bat kom juru ba ka jingerap na ki nalyang jo ki mi ki pa te kini lai tali balong important ken kom ka sarkar ka kinhon sengbhalang bat kom juru ki kemi ki pa te lada kini lai tali kila ban yerap ma ban le ikani ka PSE program ban yashim bentalang te kan yerap na benta ka lawe jong Khynnah long ka jingerap na benta jengki bat kom juru kan wanra ka jingsuk hakaye ka sam dan ni haka imlang ka sa lang ka jongi tang ka tahi to te shwam ngin pun kut ikani ka jing kren ka jongi kwa ban yasngo na phi iwe ya kita ki closing comments ni ki jingkan talk ba khat do ngin senang shwani I kong mati bangnya ter to nakaliang jonga te kalong ba kum ki adults mo kum ki brio ki bala he ni dei bandon ka jingkit kli te but ngim dei ban le ran mo ban address kamtam kum mangi perkhat ya ka POCSO Act ladangi perkhat ya ka katulong ki Jingshah man but to ngim la bang kum manglaong mene ka mindset nginum la jong ubrio ngim yo I ka ke jingmut jing perkhat mo jong ubrio la ni ki brio ki badon ka jingmut jing perkhat ka basnio hendai ka wei ka long ba ngim dei ban le ran ban wat jing tip ka wei shwa ngi dei ban ai kata ka platform ki khon ki jongi ka bang kila ban keren bat bangiru ngi dei ban long namar kum ki kemi ki kpala ni kum ki nong hikai teng ni shedong dangalit awareness ya ki nong hikai ngi shedong pi long ki brio ki ba you are a very attentive talker. Now you have to be a good listener. You're a good talker, but now you have to be a good listener. Tengi rukum kikmi kikpa, we are good talkers. Namar ke wale ka tu hatungi jus ngap ye kikon jengi kisngau kumno ye gitu kijing maham ki jengi. Tangan cu ai example mo. La penbu lupa ki jan cubu ngila hablet kawai ngilak penbu lupa kikun kijan bakin pong na duk klik haduk kejan dikun isri eru bangalaong mga pong ikun imnum ong syo ita ilong baretam henry ngidei ban sngap ken cubu ikun janga imsngul tenat ban pong kani kejan to le si khilet jit lada kalong appropriate pong lada kamlong appropriate to ngin ya pet ken long kumita ibaret tam te ujhor cubu mo example kum ujhor ru bam bangalasyan Mengelayu bam kata long ya generation ndengi de ban pete kat kum bangaong mene pentemai ki jingmut jing perkhat jengi kat kum kajuk ke bangidon mde ya bangi he ngisan ha tu kajuk ki kon jengi ru ken he ken san ha tu kajuk te bat kawai ka long ba ngi de ban long shlor ban wan shakman lada ngi song thu lada mde kon la jong ru lada de kon paramarjan wat lang ikilat ki jingada kilat ki jingete bat kumno bangin wan shakman bakna bagi kon jungi kin lat nak Jingshah Thombor kan atrai kini ki dek na kaliang ke jonga ya ka bang mentah ka bang ken mau to ku blai kong I kong ban ker to na kaliang ke jonga tinga ko ban ong kumni habai di bat kini ki cases ti kumbalak trend di kini kiwi mon jeng kong arni shai I bagi bri ki ting ban wan shakmat di kamri ban long kumta ka an ka long salansar ya baro mo di ban ong ba ka an ka sha shiliang kam long kumta pindalawan hayin ka shari namar ka long kumni kan pidan hayin ka shari ka kes ka lawan kam di kadi katakan natural justice pa ya utu uba sha kem ru udan ya ka hok mo udan ya ka hok ba unya sat na ka mentaya ladi ti kam di ban ong ba bali uyo bir mo kumbong ko anisha mene ka taru kadi ka hok ka jong un maha constitution jong ka India la ai hang tu ya ka right to life and personal liberty jong kibri tu syubuk menta bali ki ong hapok lai banai ula lat nyo ula ban lai banai tanpa ka kies kam kut pidi bentip ya kata kani kolong kum hot kani kolong kum ka jing tip na ka benta jong kipat ba ki basngap ya kani ka shu kani ka por ba ka tu ka lai banai
lada ke investigation kam dep mo jong ki pelit ti uyo kata kadi ka hok ka jong u tu unong syakem baun laj ke bil ke betang sipor mo tang sipor dah lakut ke kes ka syong ha ka kut pede dah bakal ada melum thup ya barok ki sakhi ki sabut barok kan sa aya karai delada kala aya karai te kambun sin hi phin lab ba mangingi dan haki yang ke syari ni peniat ki cases haki case proceedings haki court ni lab ba hak pedi ber ka POCSO hi 99% kan nebi conviction 99% mo tang 10% kala bandi acquittal kata kalau ngum kajing ai men sim na ka bentar jong ki pai ba ki basnap ke ni ba naradan kita ki kezi ki ban kwan chak khat kim ban ong ba kam mentoy kedan kajing mentoy sibu namar kumangala ong 99% kan debit conviction sisian hiba philangat ha ka POCSO act jinjar ban laj naka ikata kajing yo bil ka ditang sipor mo ti ka bapenkut pada aku ban ong kum ni ba kumbalaya keren lang da baro dan kam hi nala rempe mo dan kam hi nala rempe kikmi ki pahi ki haban hikai ki khun ki jong ki mata kala de ka por ba ada pi hikai pi haban hikai lang ya ukun chenrang ru ngati ngong maman ki program bangalai ng sikren bahaya kata ka point ba dan kam menta ban hikai bahaya ukun chenrang ndi tang ya ka khun kan thai hikai bahaya ukun chenrang sapang kita ki ki bayade bat ki kam jong kha jong man kumno ban ktai ki kan thai kumno khaptam e ba udi ban burong lana un shenrang hi em unang ban burom unang ban pet ya ka kan thai hakanu ga ya kat kalong rendiang ke jong ka tengah tharai kini ki ekonomi mo ta Kong Anisha kajing semua jong pi ta te ningkong eng akwa ban ong be ikong ban ke be ila pen pensyai ka tu te ngatrai ki beri kin chlur no ma bakin wan chakmat dai te ka kajing kentu ka jonga kalong be cheki kmi ki pa ba ki bepet ya kani ka program kalong ba ngap ye ikhun i jong pi kham tam la da ka dei be iwan chapi ba ia tho chapang kajing kabade bat kajing shong shingan ka jong isngap ye I namar ba kipet ya pi kum ita ibriu iba ki kisanya te shisien hi ba pi ai ya kata kum ba ong ikong mati mene ba pi habban sngap ru umde taman syukran te kalong kata kawe kan yarap hai kun jong pi ba kinum bu'ri ya ka baja ha kajing im ka jong ki te kata hi ka de kawe kajing kentu ka jong nga ba ki kme ki kparu ken sngap ki kun bat kin om keno I khlong la ni Khynnah la da ja kanu kajing ja ha po kajing im ka jong ki Miss Meda na kalyang jonga tang shukwa ban ong kumba ong I kong minemo namar ba ya ki Khynnah mentang imla ban fus ya ki ru ka haban long ni haban sngap te ka jing sngo jong kiru te nga ngadino hikai ngadon ha school te le se ka rule ka ba khamlong important ba ban na bentai ki Khynnah ba kin yo ikini ki jing hikai ngatrai ka di ha school ban pendon ikini ki PSE program namar kum kino hikai ngatrai ngi haban kum tang ngimdei ban ai Khynnah bikin do jingkerment te kum kini PSE program ne kano ka topic ma iki Khynnah ngi ban batai ha school ngi dei ban yarap iki namar bun sin ki spend la long bun kin ta ha school te ki no hikai ka role play jo ki no hikai ki ban kum ta kan ban ai jing yarap iki Khynnah hoat mengi kum no hikai ngi dunama ha ka jing tep iki ni ki POCSO iki wat la school ngi don mang ya don bentalang be ki brothers ngi don kita ki training ki teachers tambangat nga shu kwa but kumta kan beki school ru kin penrung ikini ki PSE program khnang bana do Khynnah ibarat di bantep batch pangkini ki safe touch unsafe touch te kino hikai ki la ban yarap halyang jong kata lesibul to kaan POCSO kadai ka atyar ka baklan bor ban yada ya ka buram ki khallung ki Khynnah da ka basim ya ki rukom trekam ki ba kintup langling ba ka jing ai jing tip ki jing kala ha ka an ka kanun ki la jing kershan ki babyang bad ki jing yang persya ya ki kendon ka imlang sa lang ngila ban pentikna baman lagi Khynnah rit lagi de ki kenthai ne ki shenrang ki yo ya ki jing yada na ka jing ja shabat bor bad ki yo la ru ban yo ya ka jing bishar hok bad jing kershan ka ba ki dei hok bad yo kapor kala dei pura yangi bangin wanra ya ka imlang sa lang ka ba kham ya ringkat kerdan na ka benta baro ki Khynnah rit yang mentahi nga ai kublei sesisin pat ya kinok shim menta ki jongi I kong mati
ikong banker, ikong Arnisha, bad I Miss Meda rukumjo, bad nga aku boleh pi kinong pe kijongi. Bagi bentar kapor kijong pi, hadu ini kendupat hakwe ke episode. Kulih shibon. Alright, pilot আজি Royal Challengers Bengaluru মুখামুখি হ'ব Sunrisers Hyderabad, Lucknow Frontier 7:30 বজাত আৰম্ভ হ'ব।